shaphrang ïalehkai ba dang 22 snem ka rta jong ka Denmark u Rasmus Hojlund u la pynpaw ba u la ïada ïa ka jingpyrsut but jong u ïa ka rukom lehkmen jong u hadien ba u la pynkhih ïa ka kol pyrshah ïa ka Portugal ha ka jingïalehkai jong ka quarter final jong ka Nation League. Shuh shuh u Hojlund u la pynpaw ruh ba u khlem mut ban beiñ ïa u khlur ïalehkai kaba u ju pyrkhmat bha barabor, u Cristiano Ronaldo. U la leh burom ïa ka kol jong u da kaba pyrthuh but ïa ka rukom lehkmen jong u khlur ïalehkai Portugal kaba la tip da ka sui. Kam shym la long kaei kaei kaban beiñ ïa u. Nga la ju ong ba u long ka bynta kaba khraw ïa nga bad ïa ka kam ïalehkai football ka jong nga, la pynpaw u Hojlund. Shuh shuh u Hojlund u la ong ruh, nga ïalehkai pyrshah ïa u rangïalehkai football ba kynsai tam ha ka pyrthei uba nga phai khmat. Bad ban pynkhih jar pyrshah ïa u bad ïa ka Portugal ka long kaei kaei kaba khraw ha ka jingim jong nga. Shuh shuh u Hojlund ruh u la ong, nga la leit pynpeit ïa u ha u snem 2009 ha ka por ba u la pynkhih jar lyngba ka free kick. Bad naduh katei ka por nga la long u nongkyrshan ba radbah jong u, la pynpaw u Hojlund.